Yero itrai nga ai kublai step ya baro I way tu ki ba juice nga pat ki ba shashkor baru bor I kani ka morning mana haga kateng ba tiang tam bat ba don bor je Jesus Christ ba utrai ka bentang ini pe ini ka por kalong lada utrai te baro ki long le no e kanunu ka jingte ka ba klem uble kin do no ka jingte ka perthei da upriu kim long ki ba scam ni ki ba neslem ila ban jat ban pra hakanunu kapor kum ke yeng ke sam ni ki nong ba ki la ban te itanan ban scam ha dak ba plan ki architect ban ki nong te ki ba start kanu ru kinam ne asa kum ju ki la ban jat ki la ban pra ha ki ba bun rukom ki jingjia kum ke jing kanyu jumai ni ki tma ni ki jingwan leng shop kamaryang kum ka ba ke eryong ne ka jing blooding mentang ini pe ya ka nongrim kat kum ka din uplay bala da utrai te ki le no e bangila ban shem na ka kitab sam ka ba shis pa ar nyud khot ka baning kong lada utrai te ya ka yeng ki minat le no e lada utrai sumari ka nong ba unong ap upe le no e unong tho open shy baka nunu ka jingte ka ba klem uble kanum la ban long ka ba scam bat ka ba ne habang ikren kumta kamut e ya ka jingte ka ba da ka kti ka chong upriu henry ka day da ka kti ka chong uble day ka ni ka jingte ka bala ban ne bat ban scam ka jingker ku namar ublay ubalong unong thau ya ki ek baro ya ka peneng bat ka kando ek ta ka jingte ka jong ublay asal pol shinong korin ka ba ar kalnong basan khot bin kong ngidon kata ka jingte na ublay ka yeng bra thau bom da ka kti ka bom chukut ha ki peneng kani ka diga jingte ki ba ki nudu ki atyar thma kirim laban penjat ni pendu yaka dalile kadai ke jing thau da ublay ka balong mangi ki jing thau ki ba kodor ki jong ublay la thau haka dur ke jong u haka shiti ka ban kong shin korin le nong balai khot ka khandai ru asol pol ong philong ka lingkha ublay bat ke jing te ublay ka jing te ki jong ublay kadai da ka bangi pediang ngi kongo bat ngi le ya ka ktin ka jong play spell ka jong Matthias ko no nyod khat ka ba ar sa ko ong ti manu baro bu yos ngo ya kini ktin jonga ba ba le ya ki kan tharayu ko mo bri ba start ba te ka yeng jong u halor u mau siang yu I ba u jisu u hikai bangin long ki nong te ki ba start dei ta ke bios ngo bat ki ba kongo bat ki ba le kat kum ka tin du play u jisu dei kan nong rim bat u mau siang ba scam bangin te halo jong u iti shaki hebrew kal nong ba ning kong khot ba shi pa ru ko kan nong ba ka ba don kan nong rim ka ba u nong te ba u nong thau jong ka dei u play ke ai ka ba u play u kwa ba ka jing em u bri way pa way kan long kabalate ya u daga ktin ka joblay umtang idon kam ban long ki ba sha ba ka ktin ublay kan yo jaka ban te ya ka jing emansim daga ktin ka jo joblay un kerku nganduai ublay pa wa beneng ha ka kateng jisu ngadui kerku ya iwe pwe baro ki ba yo snga wa priang ya ka ktin jame baro ngilong ki jing thau ki ba ko do jami ya rap yang i bangin sko thu klamami ki aka baro ki long le no a henry de tang hami ki la banne ban scam bom jukut dan kanu ka bala ban yang persya haka kateng jisu ngaduai amen